Sham Century Ferris Limited kawai na kikarkhana balakang ni yo closure notice na Meghalaya State Pollution Control Board MSPCB haka arpo khandai tere kula lingkot araja arpusan kadang yai beteng bet yaki kam jongka ha berni hat kabadang shen kala yo ekakar dan beningkong na kijaka bajaklia tam kala haka perthai hi borok kawai kani ka jingkan no bakate ka karkhana kadang traikam what happening ka closure notice lakan no da ka Confederation of Riboy People CORP kabala wan jurip ya kite ki karkhana ha ka khat south regular araja arpusan ha ka jingelam uba pateng mersing working president ka jingyo nam baka berni hat kadai ka jaka bajaklia kala pensngau ram ya ka sarkar jala ha ka bau menteri rangba ka jala ukonrat konkal sangma dangshan ha ka dorbar mangtingka ka yeng dorbar thawan ulaong baka deiru na ki karkhana na Assam Ulaong bawlo batha eka Meghalaya State Pollution Control Board ban letting yakini ki karkhana ki bapan kenya ki kandon ki be dei ban telakam ya ka jeng jakhlia kal habernihan bat unya kran ru bat menteri rangba ka Assam halor kani ki bor bahalor jong ka board ha ka santere urampang arja arpusan kala pentep bakala ai dagi closure notice saka MS Sham Century Ferris Limited but MS Kasi Alloys Limited ha ka arpu khandai tere kula lingkon arja arpusan lakdo Banaka jing jurep hak arpu hunyaw teri kula lingkot arja arpsan ke board kalapen mi ya ka closure notice sa MS SR India Bioproducts Private Limited but ke imposition of environmental compensation ya ka MS Sham Century Ferris Limited. Shushu naga jing jurep hak life way teri kula lingkot arja arpsan but naga jing lap jing shem. Ke board kalapen mi ya ka closure notice sa ka MS Pavan Casting Meghalaya Private Limited, sa ka MS FW Ferrotech Private Limited, sa ka MS Nalari Ferro Private Limited, imposition of environmental compensation ya ka MS Kasi Alloys Limited, haka lighter urampang araja arpusan. Kidaw ki balapen mi ya ki closure notice chakite ki karkhana ki long namar ka jingbam traikam ki pollution control device ka jingbam penyat kam ya ka online continuous emission monitoring system OCEMS ka jingpen mi tedam palat ban ya ka balabo da ka online continuous emission monitoring system OCEMS bat ka jingbam traikam ya ki pollution control device what habalapen dat ya ki madagasing iwan hang ne hapo borni banwan ban visit ya kini factory hang ne hapo borni hadin bangila i lembak news ba lapen i ba ke borni kedai gawai na ki jaka ki ba kalaer kasniu ba hang ne ha area hapo borni hadu ba nagaleng kaseng ngi don kajing sokya bat ngi don ru kajing penrem syaka sarkar Meghalaya haga ba kalayo snon ne taganam Number 1 haka perthai haka jingjabo jongkal hang ne po borni nagaleng jong kaseng hadin ba ngilai ileng baki kubor hadin ba nagaleng ka State Pollution Control Board jong ka State Meghalaya kalawan ban khang ya kita ki nriu nyau tuli ki factory hang ne po borni hanrei nagaleng kaseng ngilapat ba men haka khat atarik mentau benai nagaleng jong ka State Pollution Control Board kala alat bang ban pli ya kita ki factory Din natagadaw nagaleng kaseng ngilawan ban hiar ban jurip matagasngi. Bat adin bang ngilawan bat ngilalap kalong hikumju kata ka jingmi kita gitedam. Lengba kita ki factory ki ba ka State Pollution Control Board kala alat bang ban pli yaki ngila ban yo inuk sang ni seni sadin jungi pek kate katedam katate kami kane gawai ka factory ka Sham Century ka bangila imar khamat. Tinagaleng kaseng ngiso lengo ba kai kita ka jingtho ka ba nakaleng jo ka State Pollution Control Board ka ai sya kane ka factory katkum ka jingpet ke jongi ngiwan mensuaro kane ka factory kalong hikumju kami tedem ngiwan mentaro kane hikumju degai kita ka jing affair aga jing sisa nakaleng jo ka State Pollution Control Board kaladai banpa katkum ki start katkum ki jup bamenta kum ka sayan method ka bangila abanong hereng dapat hangne kane ka Sham Century kamdon ai den natagadaw nagaleng kaseng ngiwan mendagasngi bat ngidon ya gajing sokya kumbangi ong ba kaborni kadai gawai na kijaka kabalayo ya kanam kabangila abanong kanam kaba skaurem bat kaba sokya hadu barok kawai ka perthai kayo ikanam kaba jabo tam hangne hapo borni den tagadaw nagaleng kaseng kaba pek perman ya kabagamyan jong upai ba kamtam jong gadong ribhoy ngi sokya bede ber kadang benta basaisin gira kerpat syaka State Pollution Control Board ba kanwan ban jurip biang hang ne hapo borni ya kini ki factory ki ba kila ailat ban pli biang namar katkum ka jing pet jong kaseng katkum ka jinglap jong kaseng kilong hikum ju kumbangi ong menchua ka bangiwan ban adin ba
ka state pollution control board ru kala ai ban pli biang kilong hikum ju kada ka jingmi tedam den da kada ngi kerpat basaisin kada ban wan shek hi da lagi jong ki khmat khnang ba kalap ya ka jing sisa Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la ai kan diat bat ka bathau bha kam kta i ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.